The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor, bagi kiwai. Tek kum ki kaliram, hagador ke berjam, tak saupuan rewlak. Just wow. Kahinyo Trap Youth Council HYC hak arpon retrik nailar arja arpon rio kalawan banbo dak FIR hau bab Vivek MSP ke East Khasi Hills District persya ya armut kibriyo na Assam ki bakran bi ijat ya ki long kemi bat kentai khasi ling ba ki rensan social media. Kini ki arngot ki deki belapau kerteng kumu moskan udin bat umumu bat kat kum ke HYC la kena. Bakini ki arngot ki kam bagi tai khasi ki deki berdeman bat ki bayok khon klam tip kepa. Nolor kini laong begini ki arngut ki sngo ki kam bagi kentai khasi ki long pathar ha ka shong kha shong man ya ka bakum ka seng kam la ban priang bat ka dawa na ki bor ka an ban kem yaki Trap Youth Council sangme ta ka janmit gilawan ban bu ya ka FIR SP office Bangalore ban submit akhmat jing SP moi bade jing is ka sales Vivek CM ha ka bade bat ki artli ki video ki bala saprang start ha ki dersan ke social media ibadai nakiway ki arngut ki content creator ki bere nang khina po kajala Assam uway u kerteng u muskan udin but ubadai unong seksnong jong ka Hojai district Assam but uway pat u ba kerteng u mumu ubadai na golahat Merapani Assam ka jingwan jungi kom ka HYC banbu ka jing ujuar menta ka singi hakmat jung SP jong is ka sel kalong halor ka nongrem ba atkom ka video ka bala seprang start bat ka ba ki pajba hi ngangai ki lai bakila sakhi dala ke jong ki khmat bakini ki armut ki briu kila kran kita ki kentien ki bomla bat pliang satya kom ka jat benriu i bakini ki armut ki briu kila kan tho haki babun ki rukom ya ki longkemi ki jongi ki kenthai samla ki jongi bakita ki samla ki kita ki longkemi baki kenthai samla jongi ki de ki kenthai ki ba nak jat benriu jongi ki de ki kenthai ki ba dan benta kita ki kam khayimet ya ka ba nginumla ban pedang delele baki briu na bar kinwan ba kranjot ya ki longkemi ya ki samla kenthai ki jongi nalor kata kini ki briu kila kranro ba kenthoru ki samla ju jat benriu ba ki de kita kinong pen klumar smang agaba kilong ba kejudan man kapur mansem kata ka jing sya penyap jeng kita kinong tribal hang ni hapo kejela ya ka bana kalian ju kasang jimla wan pedang ya kata ka jing kentho bat ya ka jing keno ju ki barjela ba kum ka jat benriu kum ki samla ju jat benriu ki samla ki bodang keti ba penyap ya kita ki minsim bolulei ani ki bomdan ya kata ka minsim ngolam para briu tenaga yang kesang ila bo ikini gijing ujuar khmat jing SP office susu ngan batairo ba kini ki briu kila kan thoru haki bubun ki rukom umtang gidi ki bentah dengan pensyaro ka bendu ka jing tho ka jung ki kilong ba kum ki sinrang khasima idei ki sinrang ki balakha ni nai ki kime ki jungi ba ngimdan ya kita ki pa ki bapura ki kini ki briu ki anut ki content creator kilong ba ki kime ki jungi ma ki khai ni yangi ki khun kam tep ikpa yong susu kini ki barja ki long ro ba ki maki ki ladap banyak tia bat bungut ki long kemi khasi hangni apo nakajat bende khasi jantia akaba kila kani kala penbuk nam keleng yaki para do persam ki jungi khamtame ki samlah bar ki long kemi khasi ki jungi uni weru u content creator bre mumu naka golahat district hakwe ni ki video viral video ulakan tho ba kitu ki kenthai ki bodna ke relai area hangthi po Guwahati company sakhi kadan kawai ke relai area ka ladang ambakla kare kasnang ga bakartang ka Ganesh Guri isakhi yang tu ba ka Guwahati kare kawai na ki relai area ka Ganesh Guri kade na kiwai ki relai area hapo ka jela Assam ni konten kita ulai thuru ba ki ula keno ek samla khasi ki jungi ki kenthai samla jungi ma baki dei maki ki bawan ban le ek ta besar sangti hapo relai area handai ka bala hari pinbut nam sniu pat kita ki samla lani ki kenthai ki bere na ka jat bedriu Assamese tenagalian jo kasang kum gidi ki jingkin tho nginumla ban pedang dalele bat ila dawa naka SP office ban pelong ya ka jing toket ban kamar do re kini gibreu agalian kasang liyo ban kran bu SP namar ban kapor kani kamdai kasin bakum ka jat bedriu ngibu ki jing ujar pasha ki barjela ki bakranjot ya kari bat ki jat bedriu ko jungi kala bonsien wala la ngambak lagi dan ki phongor ki barjela ndai tang po jela Assam iladan ki barjela nang thina po West Bengal ba kiwe ki jela ki kran ban ya ka jat berriu ke jungi ba kan tho lai phujai ka jat berriu ke jungi hindrai habangi iba ki dan ki samla ki ba mi ban file ki FIR taga FIR ka sujano tengi nget skam bangila kran daga basai ba ka sokar kare ban kem mardor ban pit kena mardor ki briu ki bodan kti ban kan tho
ban kenua ki rukom ki beper pesak ke jabri ku jungi hakani kesin ka bamta ki ban sakem wala da nakaliang juga police department kam sakem ni hin nakaliang keseng in sa sempat ikisinjam ban pitikna bikini ki brio de ban sakem Hakaway Parkalyang, kaseng lingbao ba en lang sawian Education Secretary kala penramjur ya kasorkar jela ka bahappan supan mabet na kasorkar Asam hamman kikam. Skoro ban kan thoa don ka jinge ki ma jong giwe para sang bhalang ma lering ba ka khasi student union ngi iro badang shan ka don ka jingklumar ya ka ba isko ban kan thoa ka sokar jela ma larang i ba ka don ka jingklumar hangi hapo ka jela ka jugi ka sokar Meghalaya kalhap ban her sa Asam malipan ma Tingi sakia kisnam kamde kasian tengah bamenta baga sokar Meghalaya ka hab bani pan panmap satispo nong ba wati kibon ki jingjala ringi pet hapo langpi ringi pet hapo mukro ringi pet hapo lapangap ibon ki para doa ki para islam ki juni ki sa thambon ka kapor rega basusi kalong ba umde ka sokar Asam kabon ban panmap hangni hapo kanong ba slong ringi iba de ki minister ka juni ki bahab balik miting sati ban panmap hakajaka ba maki kom ka sokar jela kemudian ka jingkit kre ki parado ki persnami ki nong susnon je jela ki de magi bandawa ya ka sokar Asam ko mat panmap ya kata ka jingle thom jingle bor ba ka jing thombor jo kana ka por ki paipa nong susnon hapo ki bodar re hande snosi bagi ba ka sokar Meghalaya makahi ka habal lej ban pendam ban hab ban panmap wat la ki briu juni ki ya sha thombor na ka por re tang ka ding ka sin ka bamta lesi ka don ka jing mo kambol ong ba yimla ban piliang yimtep manu ba ki bodon khia kata kam thambor rai ka basusi kalong ba ni iru ba ka ndei tangki pardo persam jingi ba sa thambor ma ngi iba ki local tax ki degi tourist tax association ka don ka viral video ka bala viral hadu kata hakide ki si ba ki nong kamai taxi ki ji haba ki spot nong ba gawati ki sa thermau ki sa pempat ki kali rai belai ka sokar Asam kaman ban panmap hani rai belai tang ka sokar Meghalaya ka bani panmap kani ka pani ba ka sokar Meghalaya hapo ka jinglam jo ka sokar MDA kadai ka sokar ka basa control hanu let's say kadai ka sokar basa control remote how chief minister jong ka sokar jela te kom ka sangi i penram jodi kani ka attitude jong ka sokar ba ka pani ba ka sokar jela hi kamdan ni ka bor halade rai ka bor terkam juga ka bor sin jong ka la sa control da mandur ki bde nabar ka jela Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya